Ka Dorbar Shnong ryngkat ka jingïadon lang ka Seng Khasi Ken Mynsaw ka la pyndep ïa ka lehniam puja ban ïapan na U Blei Trai Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka bit ka biang ki nongshong shnong kiba dang ïai bat ïa la ka tynrai. Kumba 1500 tam ki nongshong shnong ki la sakhi ha kane ka sngi, ha kaba la kñia da kaba ïapan da u syiar bad ka blang. Ïa kane ka sngi lehniam puja la pyndep ïa ka rukom katkum ka riti dustur tynrai u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kaba la long ha ka sngi Saitjaiñ, kata ka 21 tarik Risaw 2023, ha shnong Ken Mynsaw kaba hap hapoh ka Hima Mawsynram Syiemship. Ïa ka lehniam la pyndep da u tymmen u san napoh ka shnong, ryngkat ka jingsakhi da ki nongkitkam shnong bad ki rangbah ka Seng Khasi Hima Mawsynram. Kun kamai ban ka jia, ban jok la ka spah ka phew. Kata ba kun dap kun biang ha ka lum ka kynchew. Ba kun en ri ka jyndong ka jyndit, ba kun en ri ka duna ka tongkat. Kata na pyndap pynbiang phew tu. Bad haduh ija, ki dih ka khaji ka pateng. Kiba dei jingjan na pynshong ka thaw jong ka shnong ka Mynsaw. Ki kai ka jew ka hat, ki rah ki lam, naduh u jyndei jingwang, ki khaji ka pateng, ki kriah ki shang, ki soh ki pai, lane ki noh ki liang ki bynta. Te kata ka ñiew ko Blei, ba kun pahuh pahai ha ka lum spah ha ka lum phew, ba kun bit kun biang ha ka dei ha ka wang, ha ka thied ha ka pet, ha ka su ka tra, ba kun dap kun biang ha man la ki jung, ha man la ki sem. Bad kita ka ñiew ko Blei, hapdeng ija, kat ka jingbuh ka jingpoi Blei. Naduh ija, ki khon kynthei shynrang, kiba long la ki mei da ki pa na ka jingbuh Blei jingpoi, ha ki lei long pun long jait.